Kublai yapi baro pedang singapha biang yapi sachi senpat cakane ke episode number 2 kumbangila daban peni ha ke episode number 1 kumno bapin la banjit yaki niche ha ke nepat ke episode ngine keren katno ka YouTube ka episode yaki niche ki jongpi man laki video ki bapi upload don na em ki por bapi page YouTube bat keli yalade katno tharai kini ki kamai chispa 6000 6000 na silak mentangan hikaya pi ka air ka babo na ki berokem sngatho ka YouTube kam siu ka ju ya baro arli ke channel ki laban yo ya ka ju ka view tang ba ka wei ka kamai sanspa ka wei part 1000 balai namar kumbanga ong pi ka video baladap ka dei tang namar ka niche ka video jong pi ka entertainment finance ne ki health tips klem da penslam ngin poi be cha ka part ka banengkong Kajing search pang kapisa YouTube. Bon lagi beginners ki perkhat baladangi yo 1 lakh view ngin serius pa. Tang na marki views kalaban kiu na kalaban hair mo ay kataban laban ong. Kasyong ha ka topic ka ba pijit. Ha ka ba kerteng ru kanish. Kanish kamot ka ka ba pi kai, ka ba pi keren, ya ka rap. Ki advertiser ki siu la kajong ha ki viewer jong pi. Don ki audience ki ba thiet ki product, don ru ki bom thiet. Teka company ka siu shibun ki pisaban pen poi shaki viewers nagata ka daw ka niche jongpi ka don kampalat kapat ka baar ka no pisa ka YouTube ka ai laga jong ka niche jongpi mentas nga bahaya ka ne ka nuksa balong average ba ka panengkong ka finance and money tip kum ki saving money business ideas investment idea online earning kini niche ka YouTube ka siu khambon na kini baro kini janish namar baki bang bagi company ki kwa customer kajing yo kalong kumba laispa hadu 6000 arspa man ba piyo 6000 view hooj wallahi channel ibaru ilaban kamai bahang ne kabaar ki technology bat ki AI tools ki mobile app AI tools lane ki laptop review ki company ki shibon ya ki tech viewer kajing yo kalong kumba arspa hadu praspa man ki 6000 view ka bapiyo bon nak YouTube bahikai ki tech ki step bahaban kiyo hakum kane kanish kabalai pat kanish kadai ke education bat ka study motivation ki student ki page khamslam ki kimi ki pagi chanya ya ki education channel ki course bat ki app ki advertise hangne kajing yo kalong kumba 6% pau hadu ruspa man baki 6000 view ka bapiyo very powerful niche kabasau motivation but lifestyle motivation ki personal stories ki life advice ki niche ki kham ki stat tang ba ki advertiser ki siu kham duna teng kajing yo kalong kumba parapeu hadu live spa tengka man ki 6000 view ka ba piyo kalong powerfully lada ki audience ki shania yapi kabasan comedy but entertainment funny video ki prank entertainment da ki million ki views tang ba kham duna ki ads teng kajing yo kalong kumba saupeu hadu chispa sanpeu tengka man ki 6000 view menta pat ngine poi sya kapat ka balai ka secret babon ki breu ki klen wala ka nis jong pi ka kamai duna pila hi ban kamai da ka ba kham he kumno shibun ki rukom kamai kumba ka affiliate marketing selling product kumba nga ong ipi ka tu video ka bala dep pin sapet hi ka tu video ka episode ba nengkong ngala de batayang to don rugi creator ba kamai khambun shabar na ki advertisement rukum show ki YouTube ad ki de tang kijing sedang kijing shene ka teya kijing mi basisha jongpi kapat ka basau kumno ki vivar kinje de ki niche mentang aku aban yalam yapi wat jet tang ya ka pisa jet de ki lightly ka banakong ka ba pitep baar ka ka problem ba pila ban solve ka balai pila ban keren na syapang jongki haki sispa tali ki video namar ka sukses ka wan hadin ka consistency mentapat ngine poi sya kapat ka basan ka direction ya ki viewers lada pi page ya ka nega video menta shim khulom bat ka kot tho lai tali ki jaj ba phi tip khamba cooking lane ka jing im nong kandong ka motivation mobile trick kano ru jet ka wei bat pule ya ka na YouTube ne na ka ba phila ban syam bat pule bahaya ka next video jong pi kamde kano han re ka dai ka ta ka ba phi pule wat perkhat bun jan sedang baik da ibarat start simple tang bas dang baik mental kumno ru mentang nya poi sya kapat ka ba khadu kapat ka ba rio ka reality check bona ki breki ong ngamdon ki kamera ngale rain
ngamnak ban keren English sngap daki million ngut ki bru ki kwa ke real voice jong pi kam dai ke perfect voice ka jing keren jong pi ka dai ke jing khlain ka jing khu jong pi ka dai ke bor wat kopi na ki wei yai la ka jong garanti and be real mudura ka neshi snam na do menta pi piliet ka phone bat yo i ba ki subscriber ki sedang ban kio ki breu ki sngu ya pi ka pisa ka wan suki barok ka lojia namar ba pile jiet ban sedang menta jiet ka nish jong pi wat pen kelumarel de jiet ka wei upload iki video bat ai ba ka jinya lenti jong pi kan sedang kan nega dega episode number 2 ngin saya syampat ha ka episode number 3 kebangan hikai ba kumno ki channel baret ki yo nengkong ya ka chipeu hajar tengkah na ka YouTube yang mentai kebelasibon stay strong stay focused and always stay blessed.